Kani gadega Batisi TV, bat fidang pek yaki kubor baman kasni. Hawa phasha koi pat ke jelang Paidbah kebala pelong ha Pynursla constituency hi. Kedai kebala pelong ha ka arpsan trek mentau benai kala lengkon. Kebala pelong pat da kaseng People's Democratic Front PDF na ka benta ban pan ke Jingkyrshan ya ka Kyrtong Jongka ne kaseng ka Kongres Mary Kharpuri. Ka Kongres Mary Kharpuri kedai ke MDC Shaka Khasils Autonomous District Council na Nongsken constituency kebala job ya ke election house name Arjar Khatsau na kaseng HSPDP. Bad hadian ke jingmi no Jongka na kani kaseng kalalit penyeso part ilade Shaka kaseng People's Democratic Front banyakon ya ke election MLA kabanwan mentau snam. Kyrtong ke bakongsan Jongka ni jelang kalong ban pensai ki matrikam Jongka seng PDF ha ke balawan man sngap ya ki nongkren da palat hajar ngot ki Paidbah ban sngap ya ki nia ki jutang jong ki nong ilam ke seng PDF ke ba ki ladon ban terwa ha ki Paidbah. Ha kani ke sini lai don rengkat langru uba pencengan NCM ubolong u Chief Executive Member Jongka Khasils Autonomous District Council bat ki wede ki nong ilam ba khmat Jongka seng People's Democratic Front. Kejingin kaba amla banong bantiet dakai dakanu ka dor lese daka pisane lese daki ke ru nei nakaliang ka jonga ngakot red yapi ngakar pa red yapi ba pinyawan shane bat nakaliang ka jonga ru ngadap daka jikmen bangai bapi yelong ki bakloi banwan dinga so banong hang ni ba sa shibnai duna ngisa ikani ka election ka banwan ban ngangai kat ne piwan bat kinang bun ki baklem la ban poi shakane ka jingelang nganget ban nang ni na pamadan pinbi bat pinai ka ni ka khubor shaki parlok ki jongpi ka ba komno bakin yengs kem hakane ka kenti namangala juyai kren na kapor shakapor banga jong ikini ki kenten ru ba hakane ka than ka jongi hangne ha pothan Pynursla hi nirang long ki pasadin hado kata-kata Badia kata ru pila ban kubur. Bat kadai ka jing shisha. Namar ka jing sadin. Jongka ni ka thang ka jongi. Kadan ka daw. Shalindet. Bat ka daw. Kadai ka wei ka ba. Ki Paidbah hi. Ki jit. Lese ki nong mi khmat. Ki bamdan ka jing kil kle. Nabenta jongka thang ka jongi hi. Barok wei. Dang hakini ki kendian sngi. Ngayos ngo. Kabab ki babon ki lalej ban kentho yang kaleng saudong ngamwan hang ni mga ne kentho yan no ndai ngawan hang ne ban kren ne ka jing shisha kabai kong ka nomi khmat ka chongpi balaya lenti ba pi shi post nam duna ngayoi ya ka jinge ka jongki Paidbah ka baki man kasngi hala ki kut yeng ki jongki henry ngamwan hang ne kabangan yeng bangan kentho yan no ndai ngawan hang ne daki nongrem ki baskem kom ka nomi khmat kabla mi khmat ya phi shipos nem duna arsen kan thi philai je denga kom ka MDC nadu 8000 khandai bat 8000 khat sao dei lengba jong phi Paidbah na hapanai khublei karpang ba dei lengba jong phi ba pen penma di ki khmat ki jonga ba pat pilong yang aro ka breo ka ban khamlong ka ba kham shampang habaya dei na ban ta ki issue ki ba pher ka ba dei ka ba khta madle madyong ya ka ribat ka chat ben riu khublei shibon ya phi jinladam dei na phi ngaro nganom so thu ya ka jinge bakari baka chat ben riu ka jongi kamhan ki nomi khmat ki de ben don ki nongrem ban kren ki de ki don ban don ki nongrem ki bas kham balle sho Paidbah om de ki nongrem ki bas sunjor banong ban kedau kti ya ki we ban kren yu Paidbah ban kedau kti ya ki we ngan yang hang ni lese ngan kedau kti noi ki we ngal lang athrai ngampat long ka batbet ban long ka nong mi khmat de ban yalam mi ki Paidbah ban hap ban keno harukom nei ngam da ko athan ban kren bun ki ke namar kam bha hiru menta kila yalap kila sang ban yalap banong ba HSPDP UDP Laya unite Laya teli Henry long baso si ban sialam bakla palat yau Paidbah Henry benai ngadon ban karpa jayu hapane ki Henry benai hapo district council pi ki Paidbah phim yui phim dan hapo kot phim tep ye ki jing shisha
Handai hak tu kapor la jan ya snam ka HSPDP bat ka UDP. Kalau ka bas ngosi layatan telai we layat hat madan hadu apa madan student lawan sekinong yo ban kawang mau pa district council la hapedre ki babli ki MDC ki badai na ka UDP la shiat hat yo we ki lat pathai kubor hadu bas no bale se bukom mamire sho parabreu handai mentapat bani penthame yo Paidbah banong bangia teli badai tang kini ki sengrulum arteli ki bala barwan ra ka senchar khadar ka babkoi ka babet san slam lese ki slam ki bala lale ayu la shwan sho Paidbah tang man penthame la shwan sho Paidbah tang man shu penbiet ka dia kalong ka bas ngosi wan show Paidbah dakal lenti ka badai bale haban pen thame yo Paidbah ban kan tho pa dia ki we nei nakal yang ka chonga so manong ngai ngo yo bale bakami ka PDF ka jingmi jo ka PDF ru ka dei ka jinglam lenti ka chong bale hakini ki sauslam ki balale ngira sandur bantau ya kene parti yo phi perkhat kene parti le se kadang mi tang khandai banai yo tang khandai banai ni dang e perkhat em amar kom ki nong mi khmat ha ka jingalam ka jong iba PNCM niui bakari bakajat ben reu ka don kam ka jing pen khia bad manu pat ban pen khia ya ka ri bakajat ben reu om tang mangi Henry ki bahalor ban pen khia e ka ri bagajat ben riu de mapi nasno bakala de ka ya ba ma pi ki Paidbah ban hab ban ya sad de la de ya la de ban ya khon na ban ta ya la de yo pi perkhat ba pen hab ban up ya ki we kala de ka ya ka ba pen ya kendit ben riu